Hai. Kublai pi baro, kublai pi ginong bishar, ginong penyat, jong kane kacing yakop keren, halor kapang, kacing aijat kpa, ki kato kane ngot ki kun uhen nyotrak, kapendroy ni kajat benreu. Kakateng jong kade ijoli so asang, besong basa apok malay mot sian. Ka halu kerteng haka kerteng jaga panong lan, nga bat kacing long kerpang jongi ka riti dustur khasi jongi. Nga ong kumni ba kajing nilahir pateng na ki may dot padot jungi ki balalong dolong snam hangi iwe pa iwe. Kalong kabasok ban syuko ongu kabadon kam na kabenta gajad benriu la kantay na shinrang. Kalinti umen barim nilayad na do hadu kat kini kisngi gipor ban penkala ya kata kalong kabae hadu kata kasimporu hadu kata kasngo lumweru adu kata halor kani kidon ro kini kimat bangan ong kilong kum kabaningkong kalong ba kapen parya ya kajad benriu kamut ba kapen pra ya kajinglong kerpang jongi kikasi kabangila bot ya kariti dostor kabala yad na do menswa hadu kat kipor menta handrai hakini gipor balapan kelai kani shibun ki jing ki bangi kundu haba dangis ngapan nya perkhat halor kata ka jing aijat kpa kalong ka bae ka bas ngolumbuer ka shimpor adu kata te ka peningkong ka pen pharya ka jat benreu ka baar ka ro ka pen lumbuer hapo yeng posam ka balai ka pen kulumar hakajing ken jongi kasi ngidon kini kijing ken banyak ken haki yeng imay iet pa iet kumban bangi shat khot haki yeng jong ki may iet pa iet merat parat kinya ki kur ki kha ka kala sngo lumwer ban perkhari kita nama ba kala apan kala lun na dong shadong nang taruh kapen kelumar hakajing sambenta hajing bha ban sambenta ki dulir ki pata lahap kelalut kita baro nangta ka shimporu ka shimdor kan kta ya ka imlang salang ru ya ka ken ka tia ru jongi nangta ka kapen kini ki baro ki baro ki penlemwer ya kajing mojo perkhat penlemwer ya kajing mojo perkhat jongi ki khasi namar nadu menshwa nadu menbarim ngilayat ba yakane ka jo ka dustur ka riti dustur khasi ka ba ngilayat ba tusuk ngibot ngiyat ba yakata ngi kensuk ba habangi shania eki me pa eki ba nadu menshwa ngi iya ya ka riti ka dustur ka jongi kumtangi bot ba yakata hakane popal habangi kami kane ka jingpen kala te ka long ka basyempor adu kata banya perkhat te kini kijing kilong ba kasyempor adu kata ka long so lumwer te ban ladangi aile tang katunga katnengot ya ka ni ya kane ka ban le klem da pen bed lang kanang pen lumwer shushu ya ka riti dustur ukhasi ba ya karukom ken karukom dia karukom sambha kan kta hapo ki long ying long sem kan kta eki ba kan kta lo shibon ni kini ki ban sami kumta tangkene kublai shibon